la sngi ublei ka Sauterik Jemang ka senjok kinong hikai school deficit hapo ka jala ka balatip kom ka khasi Jaintia Deficit School Teachers Association balakin thop langru ya ka senjok kinong hikai deficit na rilom garo ka balatip kom ka Garo Hills Deficit School Teachers Association balakar shan lang da ka senjok kinong hikai jangki Deficit College ka balatip kom ka Deficit College Teachers Association kila dawa ya ka sorkar ba ka dai ban siu ya ka pension jangki nong hikai kibalat hong na do usnam 8,000 shipau kat kup ki kendon baladat menjer ha usnam 8,000 apulai kajing dawa jang kesenjok kala sedang shwa da kabata da ki poster habaro ki Deficit School hapo ke jela ha West Khasi Hills kala sedang ya kajing tak poster na St Peter's Higher Secondary School Pendeng Rei uba buke mukem nong ai kitien kesenjok habai keran bat kilat pathai khobor ulaong bakajing sedang da kabata poster kadai namar baki nong hikai kim kwa bakim sngo ya ha be ka jingpen kala jang ka sarkar ya ka draft ka balada menjer ha u 8,000 arpulai u babu mukhem ula angru balada ka sarkar kam snap be ka jingdawa ka senjok kim ban se ban mi sha surok ban yakhi bandawa ya ka hok jangki le chungi kani ka poster campaign kalong nomor ba ni dawa ba ngin yo pension nomor ba kumba long menta kalong ba nadok mensyua kinong yalam jengi kilat dawa kilap long kilat trash tom ban penyo yangi ya kini ke pi kidi ki bon ki benefit ki ba ngilayo ngidang dawa susu saka pension hak as senam arajar hakini ki senam arajar arpulai kaladon ka draft nakal yang ke government baka plan ban ai pension yangi da ka ba pan ban deposit yaki CPF ka ba don naka account jungi saka taka centralized provident fund nak bentaban ai ya ka pension penban hakan ni senam arajar apun reu ki penmi da ka news centralized ka ba ngim das mutu smutau ke ikarit ke ikat plan juki longka kam daya hap longka bangim la ban prian te long kani ka campaign jungi kalong ba ban pensut smutu syaki kmik pa ki bala ban pek ya kini ki poster syaki kena nangta syakin syapi ki media nangta ka government ka ban yoi ya kini ki poster kan simkia na benta bang like na kano kat ni ka cingaki ka ba ngila ban ong le se kan long kham tinge te kani ka ba ispen pau syak perthai bangi yai dawa ngin nom sange hadu bangin dayo kami ta ken long ya ka government ka masi chungi nang ni ka long ba smuba penkloy pentikna no itu ka pension scheme ka bakila plan how nak benta arjar apply but bangin implement no kin te wat lada how arjar apply ngi kumbala ong mene bagatu ka CPF jungi la transfer ka centralized provident fund nang ne nanong stan ngi la transfer shala imkra ya ka pisa ka bangidon kat kum ka ha CPF te hadian kato ki plan kimi da kumwei menta arajar apunreu ngi klem sutu stau te ngi kwa ba ka sarkar kan pentikna yangi ya kato ka plan ka ba kila ai arajar arpulai ba kan ya cekmat kenang ba ya nak benta jungi kibalai don nadu haswa April arajar arspo ngin yo ada kata pension nang ta kini kibat hadin April arjar arsporu katu ke NPS kan ya baik kumbala plan da ke sarkar